Sni gitap daga jingkumen nama ibe ikun nakini ikun simli lalam rinia Sister Felicia Simli. But kumbaki yoyi kini kinungikun kibaladu ikikini kipa kindip kinsan. But nadu kapo kiladu ikikini kipa kila yaine scam haga jingye. Haga po bakiladu ikikini kipa kidamri. Kidambaro kini kikun gilang samla ba kini baro kilongi damri henry namapa kila hidia ubale ba kila longi bashlu ba kila yo jimpin shlu na ki ika sem jongi meka ba kunjuru nilabanon naga seng femme bumu ki sister kila krishan ya kini kikun balongi bayaine namar kidon arungu ki andi jongi kilong riniam haki ika sem jongi meka ba kila yo jingshlu henry hapo ke jingelam jomu ukimmen ramba ulalong albert hada po ulalong tang samla balondon jingre jingda henry ulakershan yakini ki para baro daga jingshlu bakile yen scam kalam kano ke jingera ha kano ki briu light no yaka jingko ku ke jomu balai minta kasni kini ki kun ki dap daga jingko me namal ingina padeng junki la kelalong rinia kabamut uangil utrai ula wanjingo ya kane ki inga sem lemba ke jimpal sa jomu bag kane ki inga sem jongi kun swet kilayo ya kaburon lada pikin ma hakini ki porbalebo ngala pegi kawe ka video shapan kawe ka shikulim kila tingkun prangu kikun henry kini kikun pat omban mano ban tingkun yaki ban pediang yaki light no ya ka jingkurku ya ka jingpen smell ka jomu boleh bak ka jingye ka baskan jonki haba piwi yang dikikun kino kikun di balacha bad kini kikun kino ki basta ban pulikot bad kino kikun ki bayi dia ka balang ki bayi shurhem ya ka balang bad kila penne ya ka jingye jonki da ka jingye spoon ka jom oblay hagane ka suni ni alumlang hagane ka himane bansnomo ya utray naravinda inekun Sister Felicia efome na yopdiyan ya ka jingkot ka jom oblay bad ya ka jingkamen jo mirikikun bad kane ka jing kane ka ingkasem kalalong ka ba asya namar ka jingkor ko balawan rum hagane ka hing bad nakot nakarpagya pi banang duway na rabinda kinigikun haga juga po na sneng na kundo iyapi kiba do jingermen kamdame iyakikun kiba na do ikikinigi pa lambang kinigikun iko akan penbana perte mimpat do jingermen baka jingim jombi kambat ko wala na pimdan kinigi pa balakha iyapi nama ni maro shin shisem haka jingir kecuali boleh happening baru boleh obat ini bundum ino ini lada niaine badiaisa baru try haka jingim jom ba mungkin bakrubian ya ini kikun baro kindaingo kikun swe henry kingsno kinja kingsno marwe kim judo jingkermen nama boleh ulang upa joki boleh ulang kuni joki bad kinju ino yaki haka jingem joki hakne ka por ko banai ko bla kit bok rubiangu ya Sister Felicia ila don haka Salvation Congregation bag nalavinda ke Salvation Congregation u Francis disease baku ulang upa uba bitindi haka jingem mensiam bad u Francis disease baku u shai kong shimboy kanap kalaban Robert Kring ya Multuliki Sky Banya Shikyu Kapinagar Bada Kaneka Lakot Kabakado ya Baro Laiki Shamoy Nak a spoonful of honey Bada Wakerman Bay Kabakipne ya Kaneka spoonful of honey Pinsalong Kung Kanak Haka Jinin Jompiru Ban Kring Bod Mukimensian Shautrai Haka Bapitre Haka Priso Vain Jomoble Kam Karpang Haka Per FMA Ublain Karkuyapi
Gidan hang ni mentah hakayeng jang iba Aristarchus bat ikang shell bensi mo kibala khala no ndrei kanung ikiben bade habang ipoy kidi ngasem bang yu bati ki pramut ki khon kiba maki kila ino shadid kida perhai da kajing ai jong blay bat kia im shipara da kajing ai da kajing sutu jimut nadu kapor ba ndan shu imei pa nan pai bet che ba Albert ibre ikon baning kong e jong ye ngasam ba im shu yathu ingi khindian ki ei ki jingjia ki blajia ki Islam ki balala bat kamtam e nadu kapor ka ba ila kla imei ba ipa ju ki to pila ni em ban yathu ingi khindia ki jingjia bo ye ngasam Shibor ko di tala ni ka snino kwa ni tu pi kindia chapang ka ing ka sam ka jongi ka ba ni kandu ha kan ti ka jingya ka jingem ka jongi te ha ka ban kong mai ime jongi la khla chwa mentala khat prasnem bai la khla te ila I kon so chwa ni te nak ta la khla bat ni bat ipa din ka tu ka isnem la yo jing shitom adin laisnem bai khat me iparu yo jing shitom bat isa khat no na ni perthei ting idon tang si para ka yeng kasam ka jongi ki ba idon khandai ngut si para ti ka baning kong bat kalong ka ba jinjar kumno bangin im kumno bangin sa mo kumno bangin ran ya family mo kumba ki ong re da ka jing snei blay bat ki ba adon ki nong erap nani nang tay ni kanjit kunsat ni laban ong pi ba hakapor bading kong ti kalong ka pa janjar namar ba tang ban tre ban kata ngidang eret ngidang tu kapor ba khlat ipa kanang dan khat news nam khat dan jo khat pras nam ti ka kam ka jam ru pat dan ti ha tu kapor pat ni kidan ki nong erap kum na shalom the sister ni bari khar ni mo tengah sedlek bania kedu I mat kapor ba sed khat yang ban wan ti la ban ai ki jing rapi khat kan sat kum do bangin la tang ban im ban bam tu kapor ti hadin ka tu kan islam ngaru ngalit persang ni ada bang ada school hiru pendap ya kelas 12 tu kapor ti hadin bang ada ya kelas 12 ti lit balahi ka tu ni ka bangalai nek mabun ki kam ti ngadang pendap ki jing puli hadin bang ada jing puli da ka jing snai blai dang sing iblay da ka jing tinga yo ka kam pantre sa ka jong ime ka competition ground tu kapor mo ndai hadi kapor tu kapor dan da ka jing kan jenjari ka jing kun kan jing ya ban penyo wa da ka kamru ni kong la su tai tang ban kum of shooting ko ba ni ju tep mo te mentah hadin na bot pat ni salah ban yo ya ka regularize hadin te nang ta pat aku tu kapor ngatre makanaru kibun ki paranya le school kidang le school barok khat na du I para ba ajo ai amos no atu por na lu amos halu I para ba khadu tingai la ding la su ta la su im hang ta mar ba ka by school ka by ba jenjar ya na pon ti ni su im ka bala ka by ai tang ban survive ko mo ti hadin ka tu tin la su he la san rakat ta ka jingit ni dan ting la kum dan ba jing do jing kerban hau play ru ba nom la su ban la du ta ka jing shania ka jing nget hau play ru ting bale kan do ja ka ing kasam jungi kat kan ni jing ja mo maru dale munu da trik nu su ba kam long I ba perthei kam ka long ba ba I ben mo ban ong re munde kata ka jing na ka jing sngau jungi munde tang ya ga re baro ki para kunjo te hadin katu kat ni pat kapor te ni suwe im kumun su ong la su im la ka im hak ta kar komi hadu bangin dai he dasan hadu kani ka ani kapor ka bamenta te atrai kan dia rui deng la ban ko la ban kan sepang kan te kendia na kwa ban yathu pi mo te hadin bai la aklat no email te kum ipara khado joni dang khlung hatu kapor te mdan basumar mdan bapet
pet iparu mah hatu kapor ba masin iklat ime iparu ai ibai ismusi aduk tak tahan rei jupen pau yang ikon mah teng ngiru teng yo mensim ni ipa wat lai ime imdon syuk hani asla pertai rei ipa jungiru ai mensim jupen yang ibangis ba ismusi pen ba kan jing kemen ba i ong barabor isne ikraw yang iba ide ban long ki khun jong blai ndei ban smusi nama ba blai don rakat bangi na kapor bat kum juru ki kmi kha jungi na kapor ki wan pentingan bat ki wan ai men sim yang ya to kapor ba im don shu imai ma tengaru nga kum hin maning kong ngamban si ban bun sin nga pen nga shet le kum i khun la jong i para khadu ma hatu kapor ngam pat nang pha tang ba nga persyak bala bat mentang ala kam start rumah kum kalong kumi ngala nang bandri ban sumarki kun na jong nama bang la yo persang ka tu ko pa ba imdan shu imei ma te kalyang jong ki kimina misan jong iru dan ki por mo ki hakum ka jinget kia ki lese ki ha kan nama bang imya dei para balang mah ngemia pher te kadon ka jingya phera kane benda te teng ki ong yang iru khamtam ya ki para mah badang red atu kopor ya para khadu nang tai keni si ong bet man kopor balik fideng ya unu rosary si ong balik fideng ndrei makiru nama ba ki stu ba ki maki kimdei para balang mah ki ong lele ngi deng bet namar ba ime ipa jungi la phat ni la im hakane kan jing im jungi kum ki Kristen Catholic ma te ni ru ni gindeng bet nginam i mo yang uni rosary na ba uni rosary u yarap yang ishubun tam hakane ka jinget ka jungi te hatu ka por ni ni shem jing teng ki kmi san jung ro kim kran bhai ngi het kopor tang ba ngim ju ban phai ki ngim ju ni ya le ka bala ni ya kran ni wat le si kim kwa ban kran ni tang ba ni ro ni kran ben ni ya le ban penjan ngim ya thau mo ngim thau ya kan jing jing kwa jong ki bakin kring lang yang iru saka balang jong ki le se hak nama bangi dang khlung nama mdan shu ba tilin ti yang ya im tang para khana hatu ko pot henry ni kata wat ki ya le yang ban ring ha ka balang jong ki henry ni mungkin randin ma henry don ki por ba hak ki khndiat sinem ba ngiru ngila du jing kermen teng ila kelet ban le cheng maniru don ki por ila than ban le cheng maniru ndrei kade ka jing du ka jing kerkhu jong umblei akta yang suki ya kaya lam yang sha umblei ken ndrei don ki snam bangila kelet ken yu umblei sha ngala ban ong wat mangaru don ki por bang ngala du jing kerman ngala jengai na yung mani Henry kade ka jing khu jong play ba u kta hanga bara ki para jong ha baro ba mila suthu ba klem u blay ngimla ban im hang ni asla bar thai te kumta hi nga ni la long kum ni la he la san mo ringkat ka jing ya ra jong play ba ka jing ai jong play te nakaliang jong aro kunjuk kumalai ong ikong na te ngapat akan mau penrak yang ketuki pun bayi ngilong so kun suat syah dok takta pat ni so kumban so menjauh umat mo te watlah kitu kipor kilong katu ngisam jing reng akan mau kami kha jonga kibah bat mit bat sngi ki kloi banwan wei hadin iwei banwan senran lang bangsa lang ban ngi ne ying ban pe i para khadu jungi idu bersumar lang i lalu ikhasan kana entah sister Purna, sister Esther, kajung ini mah, deh baru kim ju ini kan kum ki kun lade, bat ngasu sya kadai kajing kerkun entah jungi, adam deh naki imlong kumbang ilong entah kum ni, deh maki ki belam ini batin yang ini hakani kelanti,
bài nghiêm đây bằng dạy lại na cần thì các bài ime ipai lại làm ini thế tăng tới ka jing e te tu por ba ni dang shubo ba di na bot ba la kham ya ka kham he kham san sam la hi te ang tu por te la nga shami shubo ni jile wat ban sneng kuno an sneng ki parai la di ban ya ta tan ti ruang pat ya kadang de ka sin ka ban kong ban le ya kan ni kan ba dei ne ka ban lat ne ngam tep te kat ka ba ka e ka wan ha ka jabeng la ni yu ban kat bat ka jing persat dan musim jong play mo ong ba yang teng ong nga kumban ong ba hato man sneng ki parane kan sneng kan sneng ru atau kinda sngap ne me ringa shu ong ka bala teng kum jing long breu jing long khanda long jing krishna ba ong ma bangila ya poro te nga kum wat kakti ban kakti para ala pahru ta ki pu ro teng te hanin ban ak kenmau ong pakani ka kam te kam long ri mangyat da kalenti ka ba da ka badai mo de ki pararu ki dani ki por pa ki sa la e ni ko pon ri ngatrai ri se ki de ki so thu ila ne bangi de ki kon ki ba kam kami kam ka pa ba e de kam da don jing e than du kata ki dom teng ki kap man yasem jinja ri de ka hadu menta hadu ba ngilong kum ni ka school ka e ru ki dang pendap hi to ki dam pia pendap lu baro lu re te ka bakila ai mo bakila ai da ka jing start jong ki wi ki ti ki dam ni ka jing ki ya pendap hi ka jing puli ta bat nang ta hakaliang ka jing ching mani sing e ru ngai la de ru la shulong kum ta la shu teng la shu kum ya na jangai no blai kum kong ne mo dan ki pon re pa de suki pasuki blai trikam ka jing long jong ingim la ni ibrang la ban modor kum ban ma andre skip ban ni ngas tang yu igin kata ka jing shai kata ka jing thaba jong ka jing shai jing im ka yeng ka sam ka jong i paro shipara kat bang asu thu hina ta ka jing ong jing pi ka mod kam dan hi ka no ka jing ya with ya wa po yen po sen dai pia suk pia san pia in smutna pia long lang shitli te kani ka long ka ba ta jing mot yang ba ka ba ngasu ban ong kumno ba kadega nuksa hiru ka ba bhatang ka ba mapi pila ai ya kiwei pedeki para samla ya kiwei pedeki long yeng ki long semba makiru kinumdu jikran bat kinya chakma